Good morning viewers, saya sit pat ai kublai step si sanjan halo kerteng jom Jesus Christ nom penim tika topik kaman kran ta kalong ba tungin mani no eu blai dala kadono baro tungin upsumani da kirim yang shintor jongi te ini puli naga gospel Matthias kalnong ka ba khatsan kat khat ka ba phra ki kentin ki ba ong kum ne jisu ong kum ne kini ki briu ki wan hajan jonga da ka shintor jongki bat ki buram yanga da kirim yang shintor jongki hanrei ka dono jongki ka jingai no nanga hanrei ki mani thala yanga haba ki hikai ya ki hukum jongki briu kum ka jing hikai kat khat ka bah nyau ong kum ni pe jisu tang tang anong i fi ukra khamlong khor ka tien hanrei ukran pat ba ban pan kendet man riu yang ni om bo khor bo isi hanrei anong fi bo dan ka jing ye wong kum no wong pi ki ba arsa bet ka bo isaya lai thu pa sha phang jong fi uda am man repeat yang khat pa pra kini ki bri ki wan hajan jonga da ka shintor jongki baki buram yana da ki ram yang shintor jongki hanrei ka dono jongki ka chingai no nanga hanrei ki mani thala yana habaki hikai ya ki hukum jongki briu kum ka jing hikai in pet kum no bo isaya wa ka kitab isaya kalnong ka ba arfundai khat ka ba khalai isaya wa kran pau Jesus Christ kran ya ka e ka bo isaya lai thu lupa but khat ka ba khalai kalnong wa arfundai khat ba khalai tiu try lo om namar kat kum ba uni upat lam wan hajan jonga badala ka shintur badala kirim yang shintur ki buram yana hanrei kila penjngai no ya ka dono joki nanga barka jing syap ting joki yana kalong ka hukum ki briu bala hikayaki para bangai kan por aku apa terkendet menriu ini how to ngi mani yo blay tam di kirim yang shintur jongi na how to ka dono jongi kalong kumno man ka singi bangilat show blay aku apa kali ni let's say dan pedang jongi ni iba pek ni ka video let's say if you let jinge sang tang ma chudat rukam let's say if you shimanta haki program haki jinge sang fi shimanta bala bu haki program baki di banyan kum bakalong rai hatu ngila yet em ni mani em yo blay dalut nadu ka donut baru namar ublay yang itu fi umkwa ike bangi shule shabar let's sing ile ban chupen so bhai beriu let's say fi let jasang ban chupen so tanat ye mai pa let's say ki bela khamsan anong ni kimi ki pa ki shule jasang tangwan pen i kita ki ba syarai ki ban chupen i pa ki shule ba le ran ba nong ba ja jing sen rei tong in yet shisha how to ngi mani shan em yo blaze ni yo Jesus Christ ni yo traj ni bolong Jesus Christ ba yo blaze ku pa how to ngi mani shan em na do ka do not baro lani ni syukur no pa ngimla ba syukur yo blaze ngong fi ngimla ban pretend haka jinglang ban sim ngimla ban shu pretend ni ban shu le men len ban shakri uble ban pan pau shi gibri man oi fi ni syukur dala DLD Rai Jesus Christ kan ma ngi ba kan khat ba ni dei ban let ban mani shi sha uble how man sim haka jing sha ni dei ban let ban mani uble dala do na do ka do not baro pen ka gospel Matthias kalau nama Al-Quran ini puli nama gospel Matthias kalau nama Al-Quran
Katakat kabalai punya. Ujisu ulang punya. Ujisu te ulai tu aku. Men ie yo try wo blay jomi. Daka dono jomi baro. Badaka mensim jomi baro. Badaka jimut jomi baro. Kani kan kalong ka hukum ka baningkong bat ka bakrao. Ka baaru kalong kum kata men ie yo paramajan jomi kum yaladi. Hakita ki ar hukum lasdin ya ka hukum baro bagi naw itu lupa. Ngapat kan mau yang fi bo Jesus Christ wang biang. Wang fi am hanga atrai. Ndrei fi ko ngo. Lani fi tre ban le ka bang hukum. Ka jing mani blay ka bashisha kawan ka donut. Ka jing mani blay shisha kawan hadin bagila ya sham shisha yu Jesus Christ. Bagila mat shisha ya jing ye jumu. Hatu na pedang jong fi ba pet ya dengan video. Fila mat shisha ni em ka jing ye jong Jesus Christ. Fila dan shisha ni em ka jing ye jong Jesus Christ. Fila dan shisha ni em kata ka jing ye dai apa ka dan ka jing ye nong finum le tangga ba syudat berkam. Ka jing le dap berkam. Fi wat ha ka jing ye dai beriu wan nong fi. Nganai nu ksai fi. Haba ki kmi ki kpa ki i khun man karan yel de kumba namar ba ngal adan khun no ha ba nga i khun ngal man karan i khun ngam syukran nam dak ko ngada kaman te ngada piam mi ngada do i bakan setu ngani tu fi ba ki klong lu ki smo tu la dan isu pretend bani re ha ba ngi i fi stu kan ka do no ka kan de ni dak kodok ni dak piam mi ngada do i khun ngada mo om tangkat tan re ka jing ye ndai tangkat kot tang ka jing do ka jing piam re da ka jing aye jong ble pun so thu ba dei ban man sai ngan pet i man pen he pen san i ka jing ye kam long tang ka ba shu kan de re ka dan di kam ru ka ba ki pen pa la da gi om si sha ba ni ye yo Jesus Christ ni la dan ka ka jing ye de kalau Jesus Christ satu ngikan dek ni amiu, ne ni sulit tang kijing segmen pendak perkam, tang kiniam kirkam ban, kau mau ek beki la subuh untuk orang, ubling semua tenak ya kan, akhir kesini orang ngabsim la itu evi, Jesus Christ kuat ya dono jangi perawan, ladang idan sisa ka dono orang tahu Jesus Christ orang kami sim jungi kan de su kijing buat perkat jungi kan pai su ni kim step ladang idan sisa ka jungi yo Jesus Christ kan penlong yang isya bangin ye ya khmat jung bangin semua tu bau long ba it tam ni bangin semua tu sisa ba ki ai jo ba percaya kin salat no ba ngin semua tu bau long kham kodor banyak hak siap ne rupa ngin haban yet yel de kan ni how to ngidan shisha ni amiu Jesus Christ kalau no ni iet shisha ni amiu ni dah seliang shisha ni amiu ni kuat ni amiu keren ni fi haga jingye day beriu lada kamdan ka jingye ni numdan ka communication ka jingye keren baki khun jungi ni ki nak step day la ki shi ki khun so good morning khun mal kedok i ngak keren i ma iet fi khun nei tang ka ba mo kawang syuang droi ngas tu akan de balai mana ka jing i ngemlak si syam syuang ba syumi ban le trai nak untuk lam keren ni ho le si tak bidan ki por bidang thia wing long ban kersi ba ta kaya ta hoi droi anong fi ba kata ka jing i sai ka ngemlak ban keren si sngi ngemlak ban keren ban phone ni ma ban kwa ban i dawan ban kedok diam ban how to kat no tam lei ka jing ye yo blai wala sha yam yang ana ta jama jo fi ka def nakal bari bal ai na ka jing ye jo u kam dei ka basu keren da kitin kam suang ana kartang i shan bor mo uji subret su kum shimong ya shan bor ma ye ne me kham lei ei ba hanai kan itu fi mdei tamu wa me shan bor bo syukran ni kita tin roi do i ngasona so thu da le shedu wading na kalvari maka jinglet jabu shading na kalvari ngam fi para bune namar men shwa ala long si sinu dong pa
ngala su thu ngala ngam ka pop ngala syak te mrau ka pop ngala su thu baga jing i chung ka dan bor man that hi le kan jiri wan de bo i chang wan ban pelat yang ani tu jing long mrau ka pop ngala smok thu man ta no fi de bleu bo nga i uriu Jesus Christ ba ngala su thu ngam la kham ku kham thiam man ya sia ne ka rupa kat ka jing i chung ai khu na i khu chi sa ong fi hani i long han rei ani thu fi nganut man phlang ni baga jing i chung ka kham tam ni Jesus Christ banga khi teng an ong fi kadan ka por ba mo kadan ka por ba dala thai palat ban pengakan mau por nganang yo khun dang red ni khi ba ni haban khi ni kimi ki pan haban khi ban pen khut yaki ban khut o ne ban yarap lang silok ban sitanga si ban sikurem ban yarap lang wei akan mau kadan ka por ba thai kadan ka por ba thai ban khi wan ban tai khu right masuk tu entah bagai jingit yo Jesus Christ yang fi entah kalau nak kisnam mau bau Jesus Christ wai ka jingai wai ki ban duai ban syarai ban ki mesti ban duai katakan dia jingai jong Jesus Christ yang fi katakan dia bangalai kendo bangal amat bau long ngamla sisa manong mesti ban ki kan duai tentang mesti boleh kursi si beji arbaji kakande yo Jesus Christ nong fi ngapong fi bo fin kilang kumju mam shomong ni ngasyu tu ya kai gan uksa bangal amat yo Jesus Christ ulang ba banga ngakan ma ba habang adang dan ki pop wan ban pelat lut yang wan ban it yang wan ban ai ga jing em mathamai na ba ka de ga jing ju u bangal ban kran fi na ni YouTube wan long ayu khlam u ngam la ban long ni ngam ong ba da ka bor la di ngala rap atrai ngam long shisha ngaslo tu baga de jing ai jung baga de jing e jung ka ba yai ne ka ba penlong yang ban mani u man sta ka ba penlong ba yang ban sa mi fi gini ku bor masih mundur bala dangi di man ka snam gi khut ni nam la ban pet met pet yom hanrei ngani tu fi ba da ka jing ai jung Jesus Christ da ka dan ka jing e jung Jesus Christ fi ban mani u ngila man mani u man nasin compare lagi pet met pet yom Beri hawa kadan kan ikan jingit jong Jesus Christ. Wala dengan tiak tangkat nu kentang. Kajingit tiak kalau kau basuk kalau kau berjana. Waktu tentang ada kajing ayah jong Jesus Christ. Tiak tangkat nu kentang. Beri kita kajingit tiak kalau kau berjana kalau kau kemen kau basuk maka kiman step maka kemen sisyaman mani yang boleh. Ia kan dengan itu nak experience kau boleh wai. Maka li yang hilang para banget hatu. Pila mat sisa ne emi Jesus Christ nengi sule tanda program ni sule rutin ublei usmok nak yor kom nengi it hap men sim Jesus Christ akti jong blai om ba ublei usawan sham sawan rong no ek taki ba up khmi her ga jingwan jong tra hatungi up khmi her ne ga jingwan tra nengi sudan ga jinglong niam ora banget kan niam kom lak ban pelat fi ki jingle rukam ki kinum lak ban pelat fi nak jing bitar je ublay bitar ini la dangim acknowledge you modor mafi la da fikran ni ikon je fi handa isu fikran da program ile kumbamman je fi kanu kapang men sim haba fila ie yang ina thao ha dor jong ublay no fi ko ai ni bangin communicate ko ai ni bangin ai ga do no shaubaro tungin kala ha bomot no fi tungin wana khamat jong ublay kita kembali mat yo Jesus Christ pentamai yang ikat jing em jong fi wan chu da trang o Jesus Christ na kwa em ikat do no das liang o la da fi trang na do do no o play in wan hajan jong fi waktu wan hajan jong fi kala ka bamut phai ni ki pop i no ikat percaya ko jing mot ong tra Jesus mo tak ma mi ya mi ngan syakri o fi wat la fi dan ki jing e wala fi dan ki jing le wala fi dan ha ka pop mentaru re ha fi tre ban wan habo blay un pelat do ifina ni kapap mau finio ya kata jing iet ka basisha bat finda iet yu Jesus Christ ka jing iet jong Jesus Christ pa ong ni ladang iet sisha yu Jesus Christ ni mani ya utang hati do no yindan kan ka jing snowru ya ki bri ki bompat ma yu Jesus Christ minum i ngin pet yu tu body drugs sasurap minum syok minum shu banyu han rangin kan de kamen sim ba kombo blay la pelat do ni manghir gidi banyalak ni gospel bat ka ba ko Jesus Christ ong la da fiit ina
sai hilang berat jangan. Hau tu itre ne man sai hilang berat. Hau tu itre ne man ya sam ek tin jong play. Hau tu ni dal di ni shim ne ek tin jong play but ni smo tu amen ai ne makani ka tin jong play kana tray ka do no jong ni. But hawa ka tray ni ya sam lang si parlok ki barang ya ka jong ye ki jing ye le. Mak pakan mau yang fi ada filong ki nong sharai basha ki shakri shai basha. Ni jukali ne me ka ya ka jinglong men sim ki ne ngi syukran tang ban tamat beso bhai ki. Tang ikran ki tin jali jo. Ikran tang ki jingker khu ki bah kan jado ngim jukali ki kumno filong ka jinglong men sim. Fidan yang ka jing dai bu blai la da fi in chi sha ki blang rat wong sai lang rat feed my sheep. Kabomot ngira kali te para bangai nim kali fi kan nyam ayu fidan ka balang ayu fidan kam dan jing mentoi ka tan rengi kali ne am kumno para bangai ka jing long sin no fi kumno ka jing dai ba jong fi wo blai in kali ni ni pen shai na kti jong blai in dan ka ta ka jing it ka ba shisha para bangai kumno fi la lot em na hapa ne fi dang dan ki jing cha te cha kum la dan it ni no ban kali namar bangidan ya ka jing shisha ka ta ka jing shisha kan pula lot Rela da isu dan ka jinglong niam la da isu mani yo blai tang na sentor nginum slan ban kali nginum smong so tanak ni syukran tang ai wadai kan jado fi ngim tang ya kran mai di bring ya kali kum no fi klan fi shat fi klan oh ni ai yo blai bul a ikran ya kata ngaung kam dai ko baklah bring ni jukuli ni am kam sim shisha para ba film kum no kan kali ya fi menta kan ka por ba kran ni YouTube para ba kalau kum no kam sim jo para bangai nganong lada kedan ke GAA kamen sim jong fi contact ni discuss contact ni ba Facebook na fi text santo messenger ayu number phone jong fi wala ngamyo kan phone kum tum anong dan ki bal ayu number ngamyo kan phone tu namar kila abon ki beri bangi hapani le counseling yei wei pi wei ngada terang sisa ngada terang on fi bangin Malaysia no you blay how much save or ji syangam syukwa ban syu entertain you fi nakani ka YouTube of impact rana spona kwa bangin da dan ka jinya dai bo ji sukres na kwa fin ma baka ka bang kran shisha ba fin sai i bo blay shisha ha bangin let you na du ka do no un sa kar khu ni da ki jing kar khu ba kan jam sim un sa ai fi ka ministry of lajan ka ministry ka mi na ka jinya dai bo blay un sa ai fi ki men sim of in shakri pat i wei kani kalong kabala kamdan kay kabamna but try let's see if it's more July no play na let's see if it's more July na do no bo ikti ki do no jong fi bat plan try just ka kwa ban shakri no emi kwa try ban dan kan kan duai fi na ni kan jisu pokodo ka begini ki viewers ki dak pet try abo met sim ko pen ki kan try jisu pokodo haba ki pet kan ki video try dan let's see kan try na pregini ki para kan try jisu pokodo ki hinman kan try ki long pa ki bas ngau du jingkerman ki bas ngau jngai no na megen troy haba kat bagi dang bu yang ti hang asyadam jok ki plan in troy jisu korot ki plan itu ki pop troy ki plan itu ka jingbang la sya ban judge me da du don bagi de shumani me da tang di giram yang sintur ngada duai nang ni baga bor jong men sim ko na mang nget troy haba ngaduai me don mat me long mat me ai nong yu to bayet troy ngayet ya me ni ka por baga pen duai ki troy jisu korot ban men ai nong me troy ki ru ke troy haba ki wan chapat jom me ke troy jisu da ka jingman perkhat baro ki da kala kamu tidak passion kita orang terus ngai kan dok nut ngai kan mensim jangan terus itu ngai dua ya kan jinglat lut yang fingin ekspor ngai dua ibu mensim kut na penslek ya fi ngai dua itu terus itu kotor badang net bak bau mensim baki udan bak sim bakut udan ni uki lat lut bak terus itu ngai kuran ya kan jinglat lut fi ngai kuran bak mani no am tang dingin gi shit tur rena dok nut bak fin IT show blay Hallelujah namanta ka buram jom kan try men try ini ba ini kong ini kena samla ini belarang ba kan try Yesus bokodor hallelujah try Yesus ha ka kerteng jom nga kurnan kan jinglat lut na kurang try Yesus bokodor kan jinglat lut jom Yesus Kristus na kurang bagi damani kan try Yesus bokodor bagi men simbaman kinum lak ban te ki ban pentame ki kan try Yesus bokodor hallelujah ha ka kerteng jom ka kerteng badan bortam amen yero try pragomet nang yang pet gini videos nang yang share subscribe like but akan tu if in money shisha yo blay home sim but jiksha amen